Dakis pangot kinong di madan kentay bat shenrang hapo kalama jong ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association hendak kasingi baar kila turpat ba sya sekretariat ban penpa persya halor kajing syak kendang napok kendailan bat dawa ban pelong mardor ka jingalang jong Professional Town Vending Committee PTVC kenang ban la ban penbet ka jing haka ni kasingi la sakhi ru ya ka jing sertap jing ki pulit hakmat ka kardop jong ka sekretariat kenang ban kanglat ikini ki pat ba bakin yo rong syapo kakong Angela ngan haba keren na kabenta kini kinong di madan kala ong baka ni ka jing syak kendang jo kinong di madan na kendailan hakas ningkong balala kadai ka jing le ka babean katkom ka jing ong jongka kinong di madan kilalet sya ka ying bishar bandawa ban pentre kampura ya ka state vendors protection of livelihood and regulation of street vending arja khatsaw hapo ka jala Nilayay ringkat berkatakaan bandon kajing jurib ya kajaka, bandon ya kajing dawa berjing persya, bandon kajing ay kesernat bansong dia jing dia. Kadang day ke Provisional Town Vending Committee, hendring ngila ong bahaka nongrim baningkong, ngin persyang ru ban pet ya kajing penkala ban penkanra jaka syong tang haki benta kendailan bat ambarok kawe kajaka, ong kakong Angela. Henry henin kasngi ningkong, uchairman ke TVC, Bashipor, Ubadeiru, CEO ke SMB, Ula ay bor ban kendang ha kanong rim jong kajing pet benya ikikot kisla jong kajing di madan. Kani kalong kababean na markim tip ru wat ya ka ka bakile na markila ra no ru ya ki mar ki mata jong kinong di kibaladon ya ki sernat ban syong di jing di. Pumta ngila ong bakide ban sangi mardor ya kani kajing le bat ngi kidikot jong ka PTVC ru ni dawa ban pelong mardor ya kajing alang jong ka PTVC na marngin haban penbet ya kini ki kala ban ram. Kani kanong alam jong kathama urang li juki ka baajing kersyan ya ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kalamaham ru na kabaong wat lang ni don ya kaan Henry lada ampan tre kamhok kanlong ka bakham ma shu but kanang wan ra jing shu ha ka bayade bat kani kaphang ha ka jaka ban la ban penbet ya ka kalaong ru ba kini ginong di madan kilawan ya khi ha kamat ka secretariat na markat haduk menta usembut menteri rangba ka jela ubak mi ya katanat urban ubak singa bahalang dhar I kumba umpatiaw ni smuthu ya kan ka jing Nila dawa ba usembut menteri rangba ban pa ni kikot kislak nang ba un smuthu syanu kan ka kam ka don menta bat ban smuthu ru malay bakate ka jingle henin ka siningkong kadai ka babean bat ni dawa ru ban pelong mardori ka jingalang ka PTVC banrap ka kong Angela na kalyang kinong di madan kila berngam ru banang penjor syusyu ya kajinga ki lada ka PTVC kamla ban penbet ya kini kijing bat ngin ailat ban pentre kambe an ya kindon an pimla banyalam bakla ya kaan kata ka de kanong rem ka bangiyeng ong ka kong Angela anta kasi kandika jingya ki kalong haktar komba spontaneous kisuan kila ya play dukan luka shutap mentat kalong ka ka ba yo ja ki mar jong ki te ka bha hi bakia lek phai ki jaka kila adap siang andre ngin sia long meeting bat ngin saya plan ka jing ki ka bakham ting bat kan yai beteng bet kini ka jing ki hadu baki surjungi kin pai phang gini ki badai ban pet ni ka ngan ong pi kan ka institute survey le kal ayat berakui ka soru the hendrai ka process of claims and objections shawai ki than kam pat sedang mentangi dang let bet tek tang ini benta ke tang ini specific benta kan ka round 1 baki ai ka ditang 200 and something kita ki certificate of vending marketangi ong ba bon la alat te ki badai genuine ki badai ban yo iti kong i badai wai dong bala song arthau slam kumnoi kamyo certificate of vending itu bangan ong ay pi thame ra ka ba ong ba ka thami ha second list kaning ile phase wise so la kalong mumtala da mangihap PTVC ngila arrive kan long phase wise and kan don ka second list then ka kom le menen gumtu kalong be anyam nama kitu ki bri ki bala adap survey ka bala mi kan list ka bede ban yo kandang don ka pot kin de chimi ka to ndre ya ka mar ki bishim no pibeng no kata jaka bikin relocate ru pat sedang ban pek ban plan ban shna tika shulong ngan ya tu epi ki kwa penmi tamasha kani la syai kedar ki kwa ban penmi tamasha na marlashi sni ka urban affairs department na municipal ki hap ai juba mte hakot te halor ka to kes ka bayade ka traffic congestion ka
jing khap nya ka snong nakadaw bam don public transport ye kala khap nya ka sor shalong pinda pe lele ki than dan kiti barik ha khap nya namar bro sisngi ki pak ki kali bahe bahe antu baki up ban yo parking malaysia ki khon joki kala khap nya nganganget ya kata andrei ka cause pade baki pet jadi man pet ka kata ka jing khap nya na kami khambun ki kali ki bami man kasni banyak kinang di madan ki bami man kasni haka sor shalong pinda yet ka data na ka DTO office ru pin lap man kasi basai kali khambun ki jing mi kali ban ka jing mi nong di madan hot namar ba kanu ka town all towns in this country and the world ki don bet ki hawkers and street vendors hangni lele dang duna namar pinda khandele ka ta holding capacity ka bakam kum ka an ka batay kampat dapang 20% also of the holding capacity ki jing don juki nong di madan makata mangingi ong nabas dang yapen bet pakan suk kanang nang ni sakmat kan suk Handai kini kim kwa as per holding capacity le kadang bon ki hawkers ki bala ban long hawkers hakane ka snong jomi nong di madan ni bala song kat tasnem ibadai shisha ibam don dukan ibam don lat da kumwai pat ti kata town branding committee kabapura de na kata ru baka jingmut dur ban ong bak di bandan 20% kinong make mat jok kinong di madan ba kinong ki rahim tu ngi haban le rakagut habal ada biya tai ti nang ta kan kin mi ki rai ki beskem habal ay rai de kinong mi mat jok ki seng nong di madan ki la ru ban pen pet bayar kita ki rai ngin bat ndrai lada udan betang ubay ubri ubay kle ubarai ya karai rum dan batip ban bat ya kata karai rim dan bamanjur ti kam poi si ti sakawai ru piong spang ketika jakas tu siapa ko mga ongai pi kam don ka town branding committee ka Balapura kam don barai ban tap tu siapa kam don barai ban snai kitu ki manu ba ai jing bit pi ai contract ya nu ban te ye kitu ki just kila long syang ki ru katur kalong bean nama ba mangingi badan hap PTVC ru sampai jubuk ti kikot keslah lor kata ting ya tai nadu January ya tai kata ngi ongim lek dalile ru nama pi ru pin dalek pet yang tu pinyui bakam sengan ya kinong song ne ya kinong di ne ya kakot kakhya ne kamlong rukom snar rukom long ka jakar rukom ka blog tingi ong ba nyata ngi ong ton da pi ai satu road level station jrong ni tre handai what ya ka design ru ngin habia perkat lang nama kinong di madan kin tu hakan ru kom kambiang ban bo ki mar jong ki mendon kam man lasna ti ru to pelut thot ka pisau pat ba tingi ong bangin don lang ka lentia jo ki pat ba hapor ba ki wan thiet ka de ban biang kam de ban kim yo up jing man da don ka no ti de na kata kada bangi kam tre su khrum ba ka PTVC ka ada don da ka jing tho bakila revoke ya kato mo ti kato kam song ni asu ndai menta naka seng jo ka dong di madan ngina menjur ban let chato shajrong ndai ngi ongin let haru andla de tei bha da don ki toilets da don ki crash bat kata ka baro ke ka biang sakawai ru ngin let pang ndla biang lut kita ki issuing of certificate of vending menta kadang dep pang ka first phase kampat dep lut kidang don kinong di madan ki ba dei ki ba song shipau arfos nam ki ba ka kerteng ro kala ami haka to ka les hundre kim pat yo abane iki wei pere ki badon ka dukan yo ngitip plan baki yo ka to ka COV tingim sai kan ne nama bad nama sedang ada mi ki kendung kedram kumne ni nom la ban pendek tika dai tang ni ka daw kom dai baki nong di madan kim song tho e ka ta ki menti tang bakwa ban menti ngi menti bangi kwa bakan ya bet ka tang kata de mentale le mangi ki khat tang ka PTVC ru yang surjungi kim snap matakil asle bian la su tambor ya kan ikam badlada ngingi de kita kinong song kiba sim koridor ya kan hono ko an khang bab nom don basim kabu wat ya kan ka an kinong de madan rungi de ban pet bania ba num sule tangdep ngingi tep baki ki an do mataki ong encroachment ki ong congestion kan de ka to ka an ka ba pet halor ki building baki mi sa surok na baki la tam than ki la ka akal la ka sni jeng brio ndan ba pentrai hok ndan ba pe ju pentrai hok ndai mangi kum kita ki seng ki nong de madan ya kane ka an la da ka khap ban kum mangala batai men swaru la da ngi hap ban kro ki member la jong kim bit ban song na mar baki la don bun ngut than na ka yeng la jong ki kro
ngim sha ba kan sha liang ka an te de ha kan nong rim hi ba kan ka jing ki ru kan nang beteng nama dal le ru ngim kwa bakin dilute ya kan ka an menin ni la ko ka shi urban affairs minister ban ong ba khot di ka file na provisional town building committee but naka municipal authorities but naka urban authorities khot di ka file ka ba nadu ar hajar kan reu nang bakin sungko kan di ga ai kan nong rim do kan di ga ai but kam tam bakin tip ki shi ki bangia tho ha ki sini bala dep kan kedau ba bali ka ron jing ko aba trikam ba bali ba hapan kan dai di ngatra ki hapan dep kam ram sama ki apli pat sama dia kapet di sini nama la pun ki sini bali ha ki dia boleh banyak dia boleh jimut sapoi boleh sini ba riu madan hapi hapan dawai di hok Mendai ka jubam kadai bakat tempat penteri kampok ya ka ande mangi ni bagi member PTVC ko mangom dai mangi banyara yang dai dai cem singap ini kalong kala kopi si syai ke jelai berapa itu but hado pakin penteri tik patik ngin yai peteng be kijing yaki haki harukom kat kumbala ai daka ai ti syari ni banyaki hadu mentari ni ngila cooperate ka sarkar dei mangiru ba panwan lami kan ka anju ni ha lami kan laya ban ni cooperate ka sarkar dei la ka sarkar ka kwa ban sim ka bu ba nang henya ka an ngingin men cooperate we will have a non cooperation movement and kata kala ban sim kanu ka form no kadan ka mensim ka badap ka jin sokria ka sipun nyamar ba bali yu ka sarkar kale lendet namar ba kum rekap daka hok daka jing sisya namar ba katum ka meeting ka bangila rai ha ka meeting namar ba ni pha pange ya ka tu ko ma jok ka license dulu namar ba ba ka biang namar bina du nong kong kitri du nila dawa hiru ya ka sarkar kan license hi kan long bet ka ba kuit ka ba hok bat ke banong kong hi ban yo yak license ki badai vet kini ki badai ben ki halaya mar ka batam nang ta pade ya ki bamde mi halaya ru ki dai ki bala rim ki bala dai vet ki ba la dai ki nong song hang ni ki turu ki dai ka doni to hok ki ban yo andrei ka sarkar pada ka mempersngap ya kata bat ka kawai ru ka dai ka jing mi ka jing ya keluar ban ni menin ka jing wan jong ki lalong kum kading kam dei chu ka karpamwan jongki ka dei ka bakala mu panya penbet bani kajing wan jongki namar ba maki hi ki thau ya kajing klumar mdei bangi thau mani namar ni lei kambong na do nong kong jit ni ro namar ba dadan kanu meeting ni ada ka sithi ban ngi tho da ka sithi ngin dia kran mar khmat bat da ka tin mo andai maki pada ki su hela da ka tu ka mai ka sithi ngin yo ya ka ba kinwan wan le jurbor menin bat ka kajing le jurbor jong ki menin em katu kadai ga long bi an kam dei su namar maki ki banang ki bastat em ki klam pentri hak ya katu ka an andai ga long bi an namar ba ki jing kini jurbor ya ka mar ka mata jong ki jong no dei kadai ga kalong bi an namar handai ki bun ki long kemi ki bakalon bat ki ba suwan ki dei ki badon lak seni handai ki wan maki ki klam kali ban ong ne Peni lagi kan, kisuan bet custot yang tu kamar. Hande nang tu ikelon itu ikong, bat dalam kelon tu ikong. Pada ka hidup ni magistrate idai kakak tangan rakit idai jak nong kelau, idai jak majau. Hande iong kuno. Nara bet bat beriu rak bat tiar rada kaya mensau kaya dep. Ketur kalong dian. Balai kata kabanang kabastat balai ka keren kumtu. Balai bandang rak bat tiar rak bat beriu rada ka mensau kama dia dep. Kadai ka tu kadai kalong dian, secara mar kadai ka kentai, maka kadai kentai, itu ikong kadai kentai, kadai ka pop, empat kalong ka pai ikembut nanti, ya ka anjing ka pemlek jengki. Jahan rai namar to kam nilai namar kajing biet jong kamu, namar ba ka klem bet ya ka rol ya ka an, kala culong wan jong shit, bat nala nakaliang ka municipal ro, karukan wan jongki kumtu kawan kum kading, kamut katur kadai kalong dian. Marti kan bonti ya kaan. Ngilai ki babi tambahan rai ngitip ya kaan. Kumno kaan ka pentrai kam. Tat henrai ya kaan ki montip. Mar katu ka jinglek jong ki meninem kadai ka ba ngimam sultanan
Ibat nado bas dang ni mar ngalai ka kamambar ka TBC. Nam jokta piro ka meeting. Bat ka ay ka bangi yarai ka TBC ro kato kiklam penmi. Nirai menta nang tahan maki pade ki pha syakut da ka batok da ka bajele da ka bambek kato ka kajing yarai jongi ka meeting. Mar kajing yarai jongi bangi mansu tanat ro namar ba kin penmi kelumar ya ka kamtam ya ka kalaksen. Namar ho oj nyetip namar ba kajing ya pembek jongi ni. Isu tanat ya ka sorkar la da ka ai ka jaka ka babiang nilai nilai KPR. Okay, kajingwan jung piang dia pada kai bopi kwa. Niwan hang ni namar bangi dawa ya ka hok. Namar kum warban minister dai. Udai ban pek bangi dawa ya ka hok. Lada upat ban ya keren yang ngiru. Ni nilai ban ya keren batu. Barada umpat ru. Man kasni wan hang ni yang man kasni. Namar beliau ngikwa ban ya pek mar menin nilai ya pon ya kan seni pon. Umum sempit ya pon. Andai mauhi bau ai ya kan nambar pun ke bau ong kumni. Tapi dan kam ha kanu ka por pun yang ah. Andai menin ni dan kam hayu. Balik ukit ya ka pun. Balik ukit tang bacukran da ka pon ro. Mar kajing jeler dong ki long la pau ka dei ka ba. La long ka dei ki ba bi. Namar balik mauhi ba unumbar pun ro ai mauhi. Lada pi dan kam ha kanu ka por pun. Menin ni dan kam balik sim ya ka pon bangi pon. Namar ni kwa ya kane namar ban pensange cisendon ya kane komle di anjong ke municipal. Namar ban ni kwa ro baki dai kin khot ya ka meeting mar agency yang ni. Yang kane ka taw ban ling TBC. Ni kwa ya ti bakin khot kerke yang ni namar bangin ha. Ngin ya pembek ken. Namar la kumno ka kom ya inti jong ki menta. Asni ban menta. Ni ha ya raya. Lada ka sarkar kan penbiang da karpun ko badai. Ni siapa? Lada kamla apa dah? Ni hab banyak cekmat. Kani ni larai banyak cekmat. Lada ka dia keren emergency yang ngiru. Ini rai kan ha ka TBC. Kumno ngin ya pendek, kumno ngin ya penhaidin. Kumno ya kato ka bakakam ka bakilale. Ngin ya pendek yang sacisien ka kamot. Siapa hadin ya kata ngampat nang ban rai mentah. Bat anda lada khot ya dala ka khot emergency yang ngila syai ni la cikine. Kemudian saya rasa bagi pada siapa hadin ya kata. Lagi kembang bahan subatai lupa mentang empatang namar ba. Mar mentala cis nam siteng namar ngila dei kata ke. Membaca tinggi bagi saya pat apa. Bat impat rahiro magiro banlek kumno namar. Dan lalu baca mar agensi jongki bagi kerti maki tak ada